UMLA ka Mawshynrut constituency uba jigur merthong man hakasngi balang jong katayo ulayo ban sampai ba Haduh 8,000 saus pa Byrni u Khaw sheki longying beduk jong kathan Mawshynrut ki bomdon ni ka kadreshan kum si banta ban ajing irap iki bakin light na kajing kerdu bam hakane kajing pakhang sinong bakha kha jong sorkar ban yada na kajing pang COVID-19 yagiti Khaw Byrni lano senyang ru da ka Shalang Coke Factories Association Haduh khatsan spa Byrni si spa Byrni lano senyang diki malik petrol pom kat bafras spa Byrni la pendut hi do UMLA na plalajong UMLA ulong bai kiti Khaw Byrni on penpoi Haduh ki sinong ban nakaliang ki sinong harangkat ki nong lam parti kin sasami kiti ki Khaw sya uduk usuk u badan hapo jong ko konstituensi kaliang jonga naka simet jonga hi ngala mang taspa paket taspa bag bat nakaliang jongki factory kila hadin bangala kerpat iki banyan no senyang lam ya ka jingje ka ba bynta tikila kular bakin ai khatsan spa paket nakaliang jongki bat nakaliang ka petrol pom badon hangne lightly kitur kila don ka jingyano senyang cispa paket yakini barok khoj kila IT yang ban sam sakini kilong ying kibangi la sim ya ka list menta namar ngi sim bai ya ki list ki bamdon ka ration card bat kidai kito kibriu ki ba duk sisa ba umdon ba bla mit bat bla mensngi menmit ki letit Khaw kum kito kibriu tingi ladadon hakajinge ngi yarap lang ya kitoru nim khinsu ba don ration card lanim don ration card ya kum kito ki jinglong longying ndre ya ki longying ki ba bamdon ration card te ngila pa sim man la pa uwe ki briu jongi ki badai ha ki snong at ya kane sen ngila sedang nandu mentas ngi ban pha sekitu ki snong ki bangila te bio polis tip ya katu ka pisa bakia pelaj naka ML scheme arp sanlak te ki ai direct ha account ne ki ya daga beneficiary ne te lara ap ya katu mut ki briu ki layak than te na tadaw nga claim up su ya katu ngala sim ya karai ba ngala nang le no daga lalajong ya kane ka paspa paket te ngala le hi daladi kane kamdon kano ka skim nga sule hi daga bormet lajong